hagari ka sngi nga kwa ban hikaya fi ka kitab Sam ka baar pulai. Ka kitab Sam ka baar pulai ka kitab Sam jong ka jingkir khu ki ba mi na ka jinga dei ka ba jan jong ka langbrat bat unong ap langbrat. Lani ka jingkir khu ki ba dap biang ki ban to shanga chopi habangi don ka jinga dei ka ba jan padu Jesus Christ. Tong ini puson ye ka ni kentien ka ba u David Wong. Utrai ulong unong ap langbrat jonga. Tungin penlong ka rai lani ka jingkut jingmon. Ba utrai unong ap langbrat jonga. Nga ngan long tangka langbrat kaban sya haka jing syarai ka jong utrai. Ka ubalong u Jesus Christ ken. Kata ka jingkut jingmut bangin long la kloy ban sya haka jing syarai ka jong ublehi ya ka jing imjongi. Ikan mau haka kitab Isaiah kalau ke besan pulai ke dekat ke Rio. Lapen seriem yang ikan long pop kum ki langbrat. Haka bau Isaiah ukot yang ikan long pop kum ki langbrat ki balas sakma. Kum ki langbrat ki balas sakma. Ngilayat hala ka jong ka lenti. Kumala tho aka city ki Ephesus kala nong ka baar. Ngilayat hala ka jong ka monhi. Hakala ka jong ka lenti. Hendroi di namar ba ublay ula iye kata-kata yangi. Ula pa eu Jesus Christ ukon jong u. Kum unong ap langbran. Banwat yangi ki langbran ki bala jano ki bala sakamano. Di namar ka jingwat ka jong ublay. Yangi banga bat mapi ngilong kumni bangilong menta. Bat kadai kapor ka mga api. Ngin kut jingmon. Ban penlong no. Ya uni utrai ubalawan wat yang ikum kalang berat kebelat jano. Ban pelong yu utrai unong ap lang berat jonga. Ban pelong yu ublay utrai kadon ka jingmut sikat dae. Tengini pen. Bon kibriu ki pelong yu ublay tang unong kerku jongki. Tang uta ubakilek hakmat jong ban pan ye ke jingkerku ban pan ye ke jingdon kam jongki. Onda utrai ulat dep ban kerku yaki kila klet pen ban yu kila kenmau yaki jingkerku kila klet yu nong kerku kila bunkam bat ke jingkerku om yu nong kerku kumbalong gitu ki kendai ngut ki brio ki bapang nyang tholi anda utrai ulat pen kya yaki kila klet yu Jesus Christ bat kila enjoy bat ikata ka jingpen kya ka bau Jesus Christ upen kya yaki Henry ka jing khot kalong. Bapet yo ngi bunkam ha kata ka jing haki kam ke jongi ngi bunkam ha ke jing kerku ha ke langtam. Pet yo ngi klet ya unong kerku. Lada ngi penlong yo utrai tangkum unong kerku tangkum unong pendap ya ke jingnon kam jongi. Kabamut ngi penlong yo utrai tangkum ka machine kabang ngi suppress ban yo ya ke jingnon kam. Ngi penlong yo utrai tangkum uta unong tray. Lani unong yarap ubanga ya ke banga ong manga unhap banle bun sin ki babun ki kristan ki pelong kumta ki pelong ya utrai tangkum uta ken unong le ya ki jingdon kam ki jongki kata kalong ka jingen ka babakla Henry ka jingmut ka ba shisha kaban pelong utrai ulong unong ap langbrat zonga kadon ka jingmut ka basisha kata galong kumni kata galong ngalong la kloy lani ngilong la kloy ban pendamlut yaladi ban IT yaladi ban long ki jong u kata kadai ka jingmut utrai ulong unong ap langbrat jonga ngapelong yu utrai kum ukendrat habang kendrat ngiyo ekadur zong umrau. Umrau udai utaken ubom don hok lani ubom don bor ban penyai yala ke jong im. Ya ke im jong u lalong terai da ukendrat jong u la penyai da ukendrat jong u. Lalong tik kum kitu kibriu ke ba leksa ying wai ha kanogo ying wala da kisa hagar go ying Henry Kimla pat ban le trai do go ying namar ki dei tang kinong sa wai kinong song wai Henry ki kendrat jong ki hi ki doni ka bor
ban long trai ya de long ying lada kitu ki kenrat ki ong sa kin yo ban sa lada ki ong mino kitu ki nong sa wai ki haban mino kau mot kim long kenrat ya de long ying kata di ke jingmot habanga ma pingi penlong yo Jesus Christ kum utrai jong ka jing im jongi ka bamot ngim don hok shu ban peniyat yala ka jong ka jing im kade yang itang ban su pendam yuladi ban IT ladi bat ban long trai ha ka jing long trai ka jong Jesus Christ ken ya ka jing im jongi u long utrai jong ka jing im jongi utrai jong ka men sim jongi utrai jong ka jingmot jong perkhat jongi di hangta ken ba utrai ublay ulong utrai jonga ublay ulong unong ap lang brat jonga sakawi pat ka jingmon utrai ulong unong ap lang brat jonga kabamon ngalong la kloy ya kaban but ya u ngalong la kloy ya kaban but ya u kumba Jesus Christ uang ki lang brat jonga ki but ya nga kabamon ni kum ki lang brat ngin long la kloy ban but ya unong lang ap lang brat kadon ka jinga per pedeng unong syarai mesi bat unong ap lang brat unong syarai mesi unong ap masi udai uba syarai nadien ki masi ki ya syakman henrai unong ap lang brat pan udai utaken uba unong ap lang brat uya nakman uyalam nakman kat baki lang brat ki bun na syadien yu kababon habangi pelong yu try kum unong ap lang brat kababon ngalong la kloy ban but yu kamut nganom tre syu ban but ha kita ki jing sngo ki jonga nganam but ik jing sempang ki jonga nganam shanya syu hala ka jong ka doknun kumala tho ha ka kitab proverb kalong ka balai ka dekot ka basan wat shanya hala ka jong ka jing sempang henrei dala ka doknut baro shanya ha utrai habanga pelong yu utrai kumunong ap lang bron kabamon nganam tre syu ban shanya ha ka jing sempang ha ka jing start jonga haga bor jonga henrei ngan shanya ha utrai dala ka doknut baro sakawai ru ka jingmot habanga pelong yu utrai kumunong ap lang bron kabamon ngalong la kloy ya ka ban pensong nong rim ya ka jing im jonga ha utrai bad ha ka tien ka jong u kumula tho ha ka gospel jong Lukas kalong ban riu ka dekat ka basawu pra ubriu bastat udi utaken uboyo sngo ya ka tien ka jong ublai bat ubale ya ka tien ka jong ublai la nyew yu kumuta ubriu ubate ya la ka ying halor umong siang haba ong mau siang ka bakren yu Jesus Christ bade ka tien ka jong ublai kumula tho ha ka shiti baning kong koren kalong ka balai ka dekat ka bakat wai utaw bamut ban seng ye ka nongrim tong seng halor jong mau siang ubalong Jesus Christ kan habangi pelong yu try kumunong ap lang berat jongi kaumot ngite ye ka jing imen sim jongi haga ketien ka jong ublai how Jesus Christ kan ngin pelong ye ka rai ya ka bang nginom ya chu nginom peniat chu ye ka jing im jongi de ka jing start la jong nginom peniat chu ye ka jing im jongi de ki boy la jong pun sing ki bring ong ni don sibon ki boy henrai nginam im su kum kata ka jat jing im ka ba ngin im de ki boy henrai ngin im de ka jing shisha ka balong ka tien ka jong ublai nganam ya su ki boy ki ba ki jonga henrai ngan ya ha ka tien ka jong ublai kan ngan jien ban ko ngu ya ka tien ka jong ublai kata kan ka bangi kut jing mot ban pelong ya utrai kum unong ap lang brot jonga ha ka banga shim ye ka rai ka kut jingmon ban pendam lot hau ban shanya lot hau ban IT lot yala di hau ban penlong ba u unlong unong penia ye ka jing im jonga ba ye ka jing im jonga ngan jit ban seng nong rim ha ka tien ka jong ublai hau Jesus Christ kan ubalong mau siang kata ka jingmot ka ba David uong utrai ulong unong ap lang brat jonga kamut utrai ulong unong peniat ya ka jing im jonga na dong sadong ai bu blai un yo ban peniat ya ka jing im jonga jong fi ya nang sadong tongin pelong yu utrai sisa ha ka jing im jongi ukendrat sisa ka jing im jongi nang ni sakmat ngingin long tang kim rao ki bom don hok ban peniat la ka jong ka jing im utrai udong udai mo u badai hok ban peniat ya ka jing im jongi
Tau blin ker khui fi lang ba ka jing puson ye ka kentien utrai ulong nong ap lang brot songa. Angej kem la ker khui fi yangi da ka ketien ka bangin pelong yu utrai un number 1 ka jing songi. Un nong ap lang brot ngi long tanggal lang brot ka ban bun yau nong ap lang brot. Blin ker khui fi na ka benta ka buram ka jong blai. Amen. And duai ne ka por. Ko try nga wana kamat jome ban aingu ling ban ka ketien ka bangi puson naga kitab sam ka ba arpulai ka ba penken mau ingi batrai om tang David u penlong ya ublay unong aplang berat mengiru ngin penlong ya Jesus Christ unong aplang berat jongi haga bangin kut jingmot ban but ya Jesus kumo Jesus ong ngangalong unong aplang berat babha ki lang berat ki but ya nga ngiru ngin kloy ban but ya me nang nisha kaman daga doknut baro memelong utrai juga jing im utrai juga mensim utrai juga jing mut jing perkan utrai juga jing im jing ina dong sadong ngitung iem ya me memelong mame ko utrai ukun rat jing ina nisha kaman haga kertengu Jesus Christ ngaduai amen amen ublen ker kui fi amen.